Nga ïeng ha kane ka por ïa ka ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingleh bha ka jong u, ka jingdon ryngkat ka jong u bad ngi kum ka party ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba dang 3 snem duna. Hynrei ngi i shisha ba U Blei, haba ngi la shaniah, U Blei u long ka jingkyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh, kum ki nongïalam jong ka party. Ngi i shisha ba U Blei um ju ïehnoh ïa ngi. Hooid, wat hapdeng jong kane ka mariang kaba ngi mad ïa u slap, ngi ai nguh ïa U Blei namar une u slap, namar don ki jaka kiba thrang bad kiba angnud ban ïoh ïa u slap. Hynrei ngi ai nguh ïa U Blei ba ngi don kumne. Bad khublei shibun Babu Birbal ba pynïaid ïa kane ka jingïalang jong ka party ha kane ka por kaba mynta, kaba ngi la pynbeit kum ka party ïa kaba ngin wan ban wan ban ai khublei ïa phi paidbah ba ïeit. Namar ka jingkyrshan ka jong phi, namar ka jingshaniah kaba phi la buh ha ka party, ka Voice of the People Party. Ngi sngewkmen ba kane ka por ka mynta ngi don i President Rangbah jong ngi, u nongïalam, uba kat u nongïalam, uba ïalam ha khmat ha kiei kiei baroh. Kumjuh ruh i Bah Prosper Ryntathiang, Treasurer jong ka party, Kong Phileta, jong i Bah Kit, bad kine kiwei kiwei de. Ba khnang ba ngan ym shim ïa ka por, nga sngew ban na ka liang ka jong nga khublei shibun kine ki nongkyrshan jong ka party na kine ki dong kiba pher bapher kiba wan ban synran ïa ngi ha ki jaka kiba ngi leit ïa ka ban pynshai sha ki paidbah naduh ki por shuwa ïa ka election, kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ïa ka ban pynlong ïa ki meeting sha ki jaka bapher bapher ban pynsngew, ban pynsawa ïa ki nongrim kaba ka party ka ïeng. Lada kam dei na ka bynta ka jingkyrshan ka jong ki, ka jingkitkhlieh ka jong ki, lehse kan eh than ïa ngi kum ki nongïalam na ka party ban pynsngew, ban pynshai sha phi ki paidbah kaei kane ka Voice of the People Party, kaei ki nongrim jong ka, bad kaei ka jingïeit jong ka Voice of the People Party. Nga ïeng ha kane ka por ban ai khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba hapdeng jong une u slap ba phi wan ïa ka ban sngap bad ban pdiang ïa ki jingai khublei ki jong ngi kaba ngi wan ban ai. Ym dei tang ki rmiang shyntur ka jong ngi, hynrei ka jingai khublei ka jong ngi kaba dei kaba mih na ka dohnud, kaba sngewnguh eh ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba phi la kyrshan ïa ngi met bad mynsiem. Khublei shibun ki khun samla, ki san ngut kiba hapdeng jong une u slap kiba la shad ban ai kum ka dak ban pdiang ïa ngi. Nga dang kren bad i Bah Ardent, haba ngi i kum kito, hato ngi dang nud mo ban shet kylla ïa u paidbah? Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban leh kaba kum kata, khamtam eh ha khmat jong U Blei. Kumta paidbah, ha kane ka por nga ïeng kum uta u shakri uba phi la jied ïa ka ban trei, ban kit ban bah ïa ka khia ka shon ka jong phi, ïa ki jingeh kiba phi mad. Paidbah ba ïeit, na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ngi kum ka party, naduh ba hadien ba la kut jong ka MP election, ngi la shim ïa kane ka rai ba ngin leit biang sha kawei pa ka constituency katba ngi lah ïa ka ban ong ïa ki khublei shibun. Bapu. Ba nga la ong ba sdang, ka party ka jong ngi ka dang dap tang 3 snem duna ka jingïaid lynti. Kam long kaba lah ban ong kaba eh than ban pyrkhat ba dang 3 snem ka jingïaid lynti. Ngi don tang saw ngut ki MLA. Dang bun ki constituency kiba ngim don wat tang kita ki unit ruh. Hynrei kaei kaba ngi kum ki nongïalam jong ka party, wat la don shibun kiba kynthoh ïa ngi ban ong kat ka MP election te dang shitom. Hynrei ha ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi sngewthuh biang biang ba ngi tip ïa ka daw ba ngi mih sha kane ka jylli. Namar ngi mih ym dei ba ngi kwah ïa kata ka bor. Sngewkhia hapoh ka jingïalam jong une u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. U rangbah uba kat u rangbah u bym shym shongthait ïa ka ban leh ei ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ban da dei ma nga ma phi lehse la thait namar katba pyrshang long kum uto u briew uba pynsawa lane uba kren ha ki tyndong shkor kiba kyllut. Hynrei U Blei hi um ju ïehnoh ïa kita kiba ïaishah, ïa kita kiba ïaineh. Bad dei ha ka por ba ka ïa kaba biang tam nga sngew ban ong ba U Blei u sei ïa kane ka party, ka party kaba don ha ka ka jingïeit, kaba party kaba don ha ka ïa kita ki nongrim jong ka synshar khadar kiba katkum ka nongrim Blei. Namar dei kata ruh kaba ngi kwah ïa ka ban pynsngew bad kaba ngi leit ban pynsngew sha u paidbah naduh ka MLA election haduh mynta bad ngin ïai bteng ïa ka jingpynsawa ban pynshai pynsngewthuh sha u paidbah ïa kata ka jingdonkam ban don ka jingïeit, ïa kita ki nongrim Blei ha ka synshar khadar. Namar ngi sngewthuh balei ba ka hiar ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi haduh katne katne, ka dei namar ba ha ka synshar khadar ngi la klet ïa kita ki nongrim Blei kiba nga sa ïeh ha i President ban pynshai. Dei namar kata ka daw kumto ngi wan ngi khun ïa kata ka MP election, wat la ki briew ba bun ki ong ka eh than. Hynrei ha ngi ngi tip tang kane kawei ba uta U Blei uba ngi shaniah, U Blei uba ngi shakri, ha u te ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba bym lah bad u. Bad da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, da ka mynsiem shynrang ngi mih kumto ban ïakhun ïa kane ka MP election. Ngi buh ïa ka jingshaniah ha U Blei bad ngi leit sha u paidbah ban pynshai pynsngewthuh ïa ki nongrim. Ngim shym wan sha phi ki paidbah ha kane kajuh ka jaka, nga kynmaw ba ngi ïeng ban ïalap ban kyrpad ïa ka jingkyrshan ban ha kaba ka party ka tyrwa ïa nga kum uta u kyrtong. Ngim shym wan ban pynbieit ïa phi da ka rupa ka ksiar. Hynrei ngi shu wan ban kren beit ïa ka jingshisha. Namar kum ka party ngi sngewthuh ba dei haba ngi kren ïa ka jingshisha ba ngi sngewthuh ruh ba dei ta ka jingshisha kaba long ka nongrim kaba skhem kaba ngi ïeng, kaba lah ban pyllait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ba dei halor jong kata ka nongrim ba ngi i keiñ ba ngi lah ïa ka ban pynkylla khongpong ïa ka rukom pyrkhat jong kiba bun balang. Kat haduh ka la pynlyngngoh ïa kiba bun balang ba kumno ka party kaba dang 3 snem duna, ka party ka bym don kata ka pisa ban ïakhun election, ka jop pat da haduh 3,71,078 tylli ki vote. Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur. Ka long ka kambah. Bad dei kane kaba nang pynskhem shuh ïa ngi kum ki nongïalam bad ban leit biang sha ka jaitbynriew. Hooid, ban kum ha kane ka por ka mynta ban ong khublei shibun ko ki paidbah ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi. Bad ngi kwah ban pynkynmaw ruh haba ngi wan leit sha ki kot kum kine ki jingïalang ba ngin leit, ngi kwah ruh ban ïai kyntu kyntham ïa ki paidbah, ban ïa khot ban ïa wer ïa ki paidbah, ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah. Hooid, ngi don ha kaba kum ka ïa, kane ka ïa kaba ngi ud ngi lynñiar la sor ne ha nongkyndong ïa ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi, ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew, ïa ka jinghiar dor ha ka liang ka akor ka burom bad shibun kiei kiwei de. Wat haduh ka mariang sawdong sawkun i kum ba ka ïam ka ud namar ka jingleh donbor bad ka jingleh jubor. U paidbah haba u jied ïa ngi ha kane ka MP election, ym dei ba phi jied da ka jingshongshit kumba don kiba bun kiba kynthoh ruh ïa ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba ka jingjied ka jong phi ïa ka Voice of the People Party, phi dei ba phi jied ïa ka ban ïohi ïa kata ka jingkylla, ka jingkylla na kaba sniew sha kaba bha.